Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Kinuhun Green Tech Foundation haka arpo atari unay lar hajar pesan galej haka office rekam jong ke NHIDCL shanong minsong langkirding bani kendo eki he akate ka office rekam bani kran haka bede bagajing pentre surok sha tingar meliam kajing lej bani kendo ka foundation ki officer kate ka office omdei bikin net ban persha ban shnaya ka surok hendrei ka debet thek bani kran haka bede bagajing thek kendo ke NHIDCL shaki wa ka tingar bat pun kala nalai ki umbam umdi nakliang uba H ban Theodore Nonglang chairman ka foundation haba jingkran uloong bakaginhuan kan bud dien bet nyagani ka kam bat minta nakliang ka state pollution control board kalpin mi sindon dak hukum shakan HIDCL bagade ban khat mador yaki kendo bakila brat shaki wa tingar uba Nonglang uloong ru bak NHIDCL kan sa ai contract ban pha khat no yaki niki kendo bat nakliang ka ginhuan kalamaham Yaki basim kontrak lagade ki khasi ki pentre bawat penlong ki wa kum ki jagat he mau the syam Green Tech Foundation kumba ngila daban keren kini kisni waladap ngila ai ketu ka press conference ka wede bat ki ne ki jing trisrok ka bangila ong ru bangin budien temen ta kasni ngila awan ban ya kendu ya kini ki he jungka NHIDCL ka badan office sang ni apo lang kerding nong men song ni ngim shim lai kendu na menta ka kam tari surak nia kendu bait na menta ka kam the kendau ka kam the mau ha kini ki jing tari surak ki bum dei shu ki le se ki ba shu the mulu mala ki de jing the kula dusmon te ka jing kendu ka jongi kolong ba nga shu kwa ru ko ni thu epi ka wai ka dei ka sin ka bening kong ba hadin bangila ya race lang nadu ki media ru kila pressure na kaliang jonga foundation ru ngila ya simkhya ko bide bat kani na ka liang jong kami Meghalaya State Pollution Control Board kala penmi snon na katuka direction hakabede bat ka jing thai khandau ko ba surkai hang te apo wa tengar hang te apo milim ka direction ka shai ke ka baki ki ong kalong ban deban immediately ban remove ya katuka khandau ko bala thai hang tu bat kabar kalong ba ngiyo jing tip wur ba kadon ka jing ai hakisikan parti ne ki third party ya kini ki kam ban kit ya ukhendau ya kini ki mau na ki tu jing the surok ban sim kontrak e tu badai ban the shawai hendrei ngai ba kadai ka jing sim kabu ngam tip kat kum ka jing ya ong hng yang tai ba ki le se ki la bandai ki jongi ru ki bayo i kini ki kam sub kontrak te khubor ka bachai wat penlong ya ki wa kum ki jaka the mau ki jaka the siap amar na kaliang jong Green Tech Foundation hi nginum ailat ngila dap keren dak basai ha ketuka print bat ki electronics media gini ki tayo beladap ba tadai semana menuru man ngakwa ban biang ba ngim semla ya keren ya kata kajing khang persya ya ki development ngim semla mi ban persya ya kata karoi kapar ngim keren ya kata kam dei dak we ketopik ipaj ba gila le se kala don kijing suthu baklaru enrei ngingi keren bait ya kata kajing penlong ya kiwa kum ki jaka the mau ki jaka the khendau ki ba ngi hapan perkhat ya ki ni kiwa ki jungi khamtam ki kawa am tengar ka ba ai ya ka umbam umdi ka ba ai ya ka rap umriang bat kate kawa ke toisno mau plang baro ko we sor selong kayo di umbam nai na mau plang tika di halor jong kataru bangi sa sim ya kanai kum kuwi kamat ka ba kongsan ki pajba ki di besuthu banagaling jong Green Tech Foundation ngim sim la tare isu kulmar habang ngikran based on the research fact and figures ngim sim la kran ngim sim la tare kulmar te sakawai nga shukwa ban ong nang ni sakmat kanai ka di jing maham bat habang ong nagaling jong Green Tech Foundation ki jing maham ken mau bu khulam unabha ba phimdei dalai ru ban sim ba kiwa kendai ki jaka the khendau ki basok tang namar ba phinlight ya kata ke expenditure lan ban duna ya ka jinglot ke jingsat kata kadi ban shai lada kini kiskan party ki third party ki ba ka NHIDCL ka ju isop kontrak ru kila bandai ki trimelu kila bandai ki breu ki jongiru kan ke jing maham nam ta jongpi lada ngilap nang ni sakmat nginnom ailat ngilak keren ru kini kisni beladap bangim ju kwa ban yayaj da kita ki PAL ke namar ngi suthu kadi ka kam
namanta ka roi kapar ka development ladengi poi sata sakot kijing trai sakot kijing ta mano bandu nong ngedu nong lang tika di halor jong kata kanong rim ba phimdei ban sutho bakla ngingim semla mi ban persya ya ke development ya snai ki surok ngedon kam beli medon kam ka roi kapar klam surok ngin kiu ngin ya roi pare sei te henrei tang kawe ke sulong no ba kijing trai surok hameglia menta ki la shule da kalenti kaba om idon jengkerman ya kalawai kamdon kata ka sustainable approach tede halor jong ta kanong rem te ngi nakaliang foundation ngi syukwa ban ong sai sisen token mau bak order kami tat hadin bangi ngila race ya kani isu jong kom ternga te kani ko order nganong epi ngin pentri kam habaro ngila pha ka jing tho manta kamdei tang hakini ngila address sauni hoj henrei ngila ai kopi ru syabaro ki deputy commissioner not just for an information and necessary action ngila ai ru kajing tho siapo ki district council nadu ka JHADC ka GHADC bat ka KHADC pejbha habapi issue clearance kidi bandon kajing yakmi kidi bandon kajing yapet kidi bandon ka proper consultation ka babyang nai shu ya ai clearance kulmar tetang katahi kin sakat nomor ngi lada pipet bah ko oda jong katu ka Meghalaya State Pollution Control Board ngin sai ko pilang e piru lada pipet bah hang tu kila tho syai kila bu lai teli ki point kila don ki standard procedure sang tu rei kawe na kita kalong bah ka di bandon ka immediate removal ya katu ka khendau bat katu ka mau ka ba ki the bat khang lenti ban penjebo itu kawa kabamut ki hapan remove lada kim remove kila asotho ngirung idan bat ko odaru kala mi in public domain